Ïaroh ïa U Trai, sa shisien pat nga ai khublei phi baroh ha ka kyrteng kaba donbor ka jong U Trai. Te ha kane ka video nga kwah ba ngan ong ïa phi kat kiba la ïoh ban wan shim ïa katu ka umphniang shane. Te khamtam ki shynrang. Te sngewbha ban phone khnang khnang ïa nga namar ba ngam lah ba ngan batai lut ïa baroh. Te ha ka por ba phi wan shim ïa kane ka umphniang, te ngam pat don idea haduh katta katta na ka bynta ki shynrang namar ba nga dei kynthei te mo. Te nga shu don idea tang na ka bynta ïa lade hi. Te hynrei kiba wan shim dawai nangne pat ki bun ki shynrang. Te hadien san sngi hynriew sngi ba phi la ïa wan shim ïa kane ka umphniang, te nga ïoh kane ka jingpynpaw ba ki shynrang ha kano ka rukom kin tah. Te nga ïoh kane katto katne ba ngan ïathuh. Te ngam ïoh lut kane ïa baroh. Te kito ki katto katne pat kiba nga ïathuh, ki don kiba kohnguh, ki don ki bym kohnguh. Te kine kiba kohnguh ki la ïa mih kane, wat haba ki la ïa syllen ruh ki la ïa mih. Te kine pat ki bym kohnguh, te kim pat ïa mih kane. Te namar ba ki khlem kohnguh. Te ym lei lei, biang pat hi ba la don kiba la mih khnang ba kin ïoh mynsiem pat sa kiwei ruh. Te kat kiba la wan shim ïa kane ka umphniang, kiba dei ki shynrang, te ki bym ju tah ïa kane ka, ki bym pat ju tah ïa kane man la ka sngi, te sa phone ïa nga. Te kito kiba la tah man ka sngi te nga ngeit ki dei kiba la tip hi, kiba nga la ïoh ban batai. Lehse phi dei kiba la wan kham hadien, nga la ïoh ban batai bha ïa phi kumno ban tah. Te kiba wan hi ha katu ka 20 tarik lane haduh ka 30 tarik te tharai. Kiba wan ha kitu ki tarik te sa call ïa nga, ngan ïoh ban batai ïa phi. Khnang ba kumba kiwei ki la ïa mih te phi ruh phin mih noh hi kloi kloi. Te namar dei ba bakla ma nga hi ba nga khlem batai re ha kano ka rukom ban tah namar ngam pat don idea. Te ynda nga la don pat ïa kata ka idea da kaba U Blei u pynpaw ruh, ngam lah shuh ban call lut ïa baroh khoit. Nga la shu call tang katto katne, te nga pan map na phi kiba ngam lah ban call ïa phi, te nga la pyrkhat ngan leh kumno ba ngan ïoh ban ong ïa kito kiwei pat kiba nga khlem ïoh ban batai bha. Te nga la pyrkhat, oh, ka bha ïa nga ba ngan leh da ka video bad kin sa ïa phone hi ïa nga. Te kito ki bym pat ju tah man la ka sngi, kiba ïa tah tang arsien shi taïew, te sngewbha sa phone khnang ïa nga ki shynrang, khnang ba ngan ïoh ban batai ïa phi ba phi ruh phin ïa mih kloi kumba kiwei ki la mih. Te to U Blei ka jingsuk un ïoh ban kyrkhu ïa phi lang baroh. Ïaroh ïa U Trai.